The president of United Democratic Party Rivoy District, D. Kindait, today said the leaving of leaders and members will not affect the party. Kindait said this because some of the leaders of the UDP have threatened to leave the party, citing reasons that they were unable to make the candidate win in the assembly constituency. Pada keba penlong ya ki ban resign dari parti ya kata ngamla panong ke bala penlong ya ki marba ki dan la ke jong ka ji tentu la ke jong ka chisem la ke jong ka jing snow jong ki mo di kata ka syong ha ka snow jong ki bangin dak kumwepat ngamla ban batai manga kanya kata marba kiru kim syam pan pau ya kata ka dausimet rehabiakan pada dia kata kacing snow nak yang jongi kum ke parti ko haba kini ki parlok ki baju ya trelang kita rekan bat ngi mentala ongno lagi babun klikis nam la ya don rekan ila ya ila ya trelang kat kum ni ti kum ki parlok ti kacing snow ngi don ya kata melak banan haba du ek parlok mano bom snow don kacing snow tan rei kamut pat benong ba so benut kat hadung ta tam nangong ken marbelin marba hakanika kam politik te ki dan hi kene gaji rung gaji ami lala ki jong ki down ki dan nang ilam jo parti jongi ki balami rangkat ba kita ki spa ar fungot piong ya katangan ngan repeat biang ki bangala de kren ben ba kalong bisya begini lain ut te ki la pentikna hi ki wakilawan ai de gajing thok pan ngala eksamin bahai ki ngalap ka ki baru khocilong in order ta kalong bade handai kita ki baki ong chispa ar phumot bade kita ngampat laban ban ong e menta lep ka de bisyan ki bom de bisyan ka de baki pentap tangga keteng jono re jingno ne kita ngamla banom barba ya ketuk petangin ha bandang verify yang yet to verify itu pan sisya haduk ano kalong genuine bat haduk ano kam long ya kita inang haban wan cing tip ngap pensisya bagi ngap long in touch ye pat kitu kiba ki gila ai karteng ka UDP mo la kalong ha ka disagree hoi ne ha ke jelah bor kuwe kalong ka wei ka parti regional party ka seng sahnya masima jong ka rilum jing hang ne bagi priu ki pek khmat he la le ka de bagi khmi lanti ban wanra ya ke jing kla ha ka sansya khada nakamanta jong ka jela jungi barak we ne pini ba kum kalong mata ka UDP kalong ka we ni ki parti ki ba ki riurang ba ki riudan buram ki balong kum ki nong mikmat ki wat ki elected member ro ki paikmat manta sya ka UDP ki kemilan ti ba kani ka parti kanang ki bat ka jing paniasok kadang don teh ka jingwan paniasno ban paniasok lang bandon bat kani ka parti UDP ka don menta kita mga pentikna hang ne ba kidang don sibon ki orang ba ki ban don ke jing angnot ke jing temu ban wan paneso no bat ka parti UDP wat hang ne harim kai district jongir de ke ji bangi sungtu ke bangi bolong ba hadin begini ke kala ja kum ne ngayu iman ba kanika parti UDP kanang